Kani kedai ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong sanjong ke khubor. Ka jingelang jong ka break summit ka bakhatway kanlong mentakasi ha Brasilia ha ka ba umentri rang badu kari India undan Modi ulalit beneshi menta. Shimti thmai u Justice Muhammad Rafiq ya ka shuki Chief Justice jong ka Meghalaya High Court da ka jingbam sma hinen kasingi Haraj Bhavan. Bat sedang kata masa cherry blossom Shillong. Kata masa ke penpau perthai ya ke jing rius pak ke Meghalaya ha ke jing ipu ke Mariang ong menteri rang ba ke Meghalaya u Konrad Sangma u bala pli ya ke ni kata masa nin ke sengi ki khubor ki babnya u menteri rang ba du Narendra Modi u la poi sha Brasilia ha ke jing let bari ke ba RC ki jong u bani don kat ha ke BRICS summit ke ba khatway ke ban long menta ke sengi Gajing elang juga BRICS Business Council bat ka BRICS Business Forum kila long nin kesengi ha ka ba ki kenun mi kemat ki babun na baro kiri ki ba kenthop ha ka BRICS kila wan management ha ka Business Forum kapang pedeng juga BRICS Summit ka ba mata usnem kalong ka jingsan ha ka yo ka kot bat kala wei ka ba penmi eki ba thamai ha ka jing kentiu ya ka yo ka kot jong kiri ki ba ha ka thop BRICS Haka jingelang jong ka BRICS Summit kaban long menta kasengi kinong yalam jong kiri ki bawan bani shimenta kine kren yatai halo ka jinge trelang kum ka kunhun na ka bentaban kintiu ya ka yok ka kot jong ka BRICS Society U menteri kena ki kam korbari jong ka sarkar India u Kishan Reddy ulo ong bakari India kan penlong ya ka International Conference halor kapang No Money for Terror kaban long house nem uban wan Haba ajin kran ha kajingelang bagi nombor thai khubor ha Visakhapatnam nin kesengi uredi ula ong ba ha kajingelang kabadang sudep longshan ha pedeng ki menteri korbari kabala long ha Australia larai ba ki bang kim de ban ajin era pisa eru ye kile no haba batai ye kisin jam ki bun jat bala shim da ka sarkar NDA ka ba hapo ka jinglam khamat jong Narendra Modi u Kishan Reddy ula ong ba ka thong jong ka sabka saath sabka vikas kalong ban train na kabantaban kenti we kom im jong kibri ki badok bat ki basa nyoben ha ka im lang salang Unang bisar Justice Muhammad Rafiq nen kasi ula shims mai syaka kam nong bisar bahakli du jong ka Khasi Meghalaya High Court bat ulat ka Meghalaya ula penia ya jingbam smai ha ka jingelang ka balalong ha ka ying sa ulat ha Shillong Karaj Bhavan Umar Muhammad Rafiq ula shimti ya kani ka kam nau Ajay Kumar Mittal ubamenta ulalong unang bisar bahakli du jong ka Madhya Pradesh High Court U Justice Rafiq ula sedang bantrei ha ka kaman na du usnam ka kandai spa prapusaw ha ka ba ula trei tang ha Rajasthan High Court ha ki benta pa per jong ki kam ki be dei berkaan ula yo ya ka jing itu kum uri shampang batben ha ka riti senchar jong kari India ha ki kam ai jing shakri ha ki kam shim jaka ha ki kam khajna bat ha ki mokot duma ki be dei ki company Hausnam arajar pra la thong yu kum unong bisar jong Rajasthan High Court bat ula treiru arsian kum u acting Chief Justice jong Rajasthan High Court U menteri rang ba ka Manipur u N Biren Singh ula kuntui ki pat ba bat iki kunhun sang bahlang bakin penne ka sokasan tar hadu ka por ba ka sarkar pedeng ka khot ya baro ki bedon benta nak benta bani kren bat epli jungmut ha ka kampen bet iki jing ka ba lada ki postnem jong ki pat naga ha ka be de bat ka kam san hima ha ba kuntu ya u pat ba bakin ai ya ka jingshania ha ka sarkar u menteri rang ba ka Manipur ula ong ba u menteri korbari jong sarkar pedeng u Amit Shah ula ai ka jing kulare ki nong mi khmat jong ka sarkar Manipur ki belalet bani kendu yu u ha ka si ublei belala ba ondon shwa ka jingi pli jungmut bat baro ki be de benta bat kani ka kam haswa ban tho bat ya soi ya ka sos kular ka bakhadu bat kinaga kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong U menteri rang ba ka Meghalaya u Konrad ke Sangma nen ka singi ula pli perda ya ka tamasa cherry blossom
Kabahakasin kabasaw, ha kajingelang kabalalong hamadan 5th ground polo. Ha kabalay don katru umentri jo katnat forest and environment jo Meghalaya uba alak men rumboy. Umentri katnat kakot kekya uba AL hek, bat umentri katnat PHE uba samlin malnyang. Ha kajingkran play gani katamasa o konrat sangma uloong baka Cherry Blossom Festival. Kadai katamasa kaba itenat kabalayo ban penlong kerpang na kajingrius pa kamariang ha Meghalaya. Uloong ba ka Meghalaya kadai ka jala ka bakring bahay kinong jungo kay pertay na keleng bat kasor ka jala ka wat ikilat klenti ban kenti susu ya ka kam jungo kay pertay ha ka ba ka Cherry Blossom Festival kadai ka way ni kita kisinjam ka ban pensa kan mawi kibri ki banabar ki bawan sa Meghalaya. Ha ka jingkren jong ba la men remboy ku musembut kongsan uloong ba ka tamasa Cherry Blossom ha Meghalaya kala kring jungmut ikibriu na keleng ka pertay bat kalong ru kawai ni kirensan ban penpau perthai ki sap ki phong jong ki pat ba hang ni bat ru ikalariti berius pa jong ka jela uba remboy ula ong ru ba ha kini ki kindat singi ki banwan ka sarkar Meghalaya kan sa syong ha kami jingi kren bat ka South Korea ka balong ka ri ka bayete alok bat ka Meghalaya ha ka Cherry Blossom Festival arajar khat khandai Hakni jingelang play ya Cherry Blossom Festival nen kesingi umentri ramba ka Meghalaya ula pelat ru ya ka kot ka bala ai kerteng Trees of Shillong bala penmi da katanat Forest and Environment. Ka menteri khna jong ka sarkar India ka bari khmi ya katanat Tribal Affairs ka Renuka Singh nen kesingi kledon kat ha ka jingelang khmi bnia ka bala long ha Guwahati ban khmi ya ka jingya chaprang jong ki kam ki bede bat ka jat ben riu lum jong kari. Haba ajing kren ha kajingelang ha pedeng ki he officer ka Renuka Singh kalaong ba ka vandhan karyakram ka bahapo kajingkmi jong katnat Tribal Affairs jong ka sarkar India kan thaw ya sanpo jartli ki vandhan vikas kendra ha ki than dulum ha kelengkari kinang ban penti kena ya kajingpen kop bor bat ban penyo ikilat kamai na kabenta ki pa reulum. Kani ka scheme kan kuntup ya ar penyutli ki jela bat lais pa nyutli ki district rilum hakelengkari India. Kani ka menteri kala ongru ba kathong balabu kalong bantaw ya sispa kan riutli ki Vandhan Vikas Kendra hakeleng ka jela Assam. Ka kanuan menteri ke sarkar Meghalaya nen kasi kalayatai lor ka jingpen kelai ki kendon ke excise rules bat ru ikiwe de ki tnat trekam jok sarkar kanang ban kenti we ke jingyo lum khajana habakren ha kinong pathai ku bor hadin bawai ke jingelang o menteri rang ba ka Meghalaya o kondat ke sangma uloong ba kani ka tnat sarkar rengkat bat kat tu ni ki jing ai jingmut ki badan jingmentoy ki ba anwan ration kan syong dorbar rengkat bat ka kunhun menteri ban syem ya karai. Haba kentat ban penpau perthai kiwe ki jing batai benya halor kani u menteri rang ba ulo ong bet tang ba kani kalong kasin jam ban kentiu ya ke jing yok hajana. Bat on kentup su zakat tu ani ki kendon thamai hakiriti trekam ulo ong ru ba sisin ba kini kiriti trekam kin sedang ban trekam on la ban yo i ke jingki irat ha ke jing yo lum khajana na katnat excise ban ni kiwi kitna trekam jong ko sarkar ulat ka Meghalaya utathagatha roy ula pli ka kor trekam ko thamai ha ka jaka aijing sumar jong ka Ramkrishna Mission Charitable Dispensary ha Shillong ha ka jing don kat lang o vice president jong ka Ramkrishna Mat bat Ramkrishna Mission u Reverend Swami Shiva Maya Nandaji Maharaj ubalawan na Ramkrishna Mat Balur Mat kabalong ka headquarter jong ka Ramkrishna Mission kebadan ha Kolkata. Ulat ula ajingero e kijing syakri ye ki para brio da kari ka kunhun kaba kasnat trekam jong ka kadi ka Ramkrishna kebadan ha po Shillong. Bat kala ajing syakri ye kani ka than ha kaliang ka jing sumara ka kot kya bat ru ha ka puli puthi nadu usnam khat khandai spa lai pusau. Kani ka jaka sumar jong ka Ramkrishna Mission kabayo e ka kor trekam ka thamai ha ka jing ajing sumar ka ajing yarap o ya kumbasan po wajar ngot ki nongpang ha ka sisnem ki bawan banwa de ki jing sumar ne ki than nong kendong bat kumju ru nasar ka tu ni ka khubor kalakut ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por pravajing ni so pat ba ka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan na ka